mata kasengi ka apsa trik no pra ajabsan ka kasi student union right nong tongsa ke hadin ka jing ut jing nam ki nong song shnong ka sau lum dorba ka baron ka tan kaput ba ka sam ka penti bat pen bahaya ka surok ha ka te shnong dak ba pha da ka pu silum na GCB bat kini kalong rukum ka jing ai sngub ha ban le ka men Christmas ha ka jing prai khobor ka ke su ka ong ba kumban chu pen kan mau kumba lai phau tri ki long yeng ki ba shi ka sha thang ha ka tanat forest ka sam haus ne ba jasan ha ka ba ki no yam ha po ka yam ba Samuel Bijerwa Presiden ke KSU Seng Kemi Hak Tukpo Ba Hamlet Sondok Ling General Secretary Barim Rengkat Ma Ej Hoping Stone Lengdok Kialek Mado Ban Lek Kemi Ban Lek A Jinyaram Bat Yada Pardok Pasnam Hak Tegisnong Bat Kira Pen Simwai Da Kawe Jaka Ban Syadara Sipo Nam Ta Kita Gilong Jing Kata Jing Penti Ka KSU Right Nong Tung Saka Ya Kesurok Kedai Ru Hadin Bagi Nong Song Snong Kila Ut Bat Pensngau Xiao Ba Samuel Bijerwa Chairman ke North East Student Administration ha ka khandu tarik unok pra ajabsan ha ka jinglet jingo yang I yak te snong ki noyam ka KSU ba Edmond Syada badai presiden KSU right nong tungsa ke ba sekretari ka snong saulum dorba ba krau bolong do ka pun pau ya jingkemen ban yo ya kan ka surak ka ban pensuk ya kali kawan jong ipai ba nong snong Oh, gani kasengi at sautrik jong u benai di sembah ajar pesan ni na kaliang jong right nong tung circle lembat ke jingdon lang na ko eastern border area ni ya wan hakni ka snong saulun lum durbar ka snong ka ba hau ar hajasan kade ke snong ka balamat e jing e na ka benta aba kisha kombor kuwe pide kijak bendriu lagi dah kijak bendriu karbi bat tibe senonru na ketiga jakana saulun durbar bat nak kaliang jong fresh asam tibe sendon nang tei bat kumta da kajingya don lang jong ima ik hooking agusnem bat ka jingya ya limpi hapreng I basam bat ba hamlet nilayo ban penyo jaka yaki sipor hakani ke saulun durbar ini kidi kijing baka kani ke snong kaman na kaliang jong ka KSU kam semlaklet na kapor namar ba ki parado kesnam di jengi wala ki don hangno handrai na kaliang jong KSU hi kasmo ba lada ki don hangno ki dehi ki parado kesnam jengi te kani ka ni kemla banda klet ban ai fublei dan ka jing fublei ka bakar pangru kan lek sai ba sam ba ilaiwan ban yuk chat yang sisin rengkat bat balam balaiwan ha ka tukasni na ka benta kabala kedo hapo hati kawa te ka jingwan ka jungi ka penyo mensim sa sisin ya kini kinong snong jong kani ka umsaw londorba te ha ka jingwan ka jungki I bakani ka lakat la arpo tli kisnam tam kala don kani ka sinong hang ne henry na kaliang jong kanu ka jingirap na kaliang jong kasorkar kimpat yo ai habi dei ber kumne kum bakalong kum usurok kum ka umbam umdi te na kaliang jong I balam ibala don rengkat bat ibala ai ka kamensim kumno ba I ro ka jinge jong kani ka sinong leng ba uni usurok te ila pha ingi kum ka right nong tung circle bat ka eastern border area banyo dan lang ha kani singi na kamta ka jing tha jong I bangin sim
ya gani kalat ka kabu kumno man penbha ya gani surok henang ba gani ki ba song sinong hangni hapo sam lum dorbar kinomat ya kicing lah kapang ke stom lah ka yang habro kilyang namar bakat surok kambiang tunduk sibun kicing kumjuru hauni upnai Januari kandon ke jing sang ke jing i handai kalenti pat ka bakoro ram lese nagaliang jong ikali ban wan kin sasem ke jing handai mentangi i kumni kum bakalong uni usurok lengba da ke jing trei menta ka sngi lengba da jing pha jing i balam kublai sibun i pi balam kum presiden jo keseng kmi kidon ka mensiam na ka benta banyodon lang ha ka do kanu ka khap nam ta ke jing jong ki parado persam jong i nagaliang jong i kum karai nong tung circle nyimla ban siu kuliang nibu kajing duai pi baro kinu kikam jong si isi hi kinang don kamet ko poj bakia kinang la ban si free ya ki perdo persnam bedon hapo kapri nyuk trap kulai sibun ya ki rong ba sinong bedon lang naru isket trisnong balap liang subha yangi hagani kasni nak benta ka ba wala ning trei tangkat no benta handrei le se nyimla hadu benda penbit penjang hadu kata handrei ke ba nagaliang jong keseng talak banle kulai sibun ya ke jeng kediang subha jeng ini kulai sibun nak kaliang jong ke isu mai saprang ke isu sengkme mai saprang ke isu not kesil mai saprang ke isu Eastern Border area mai saprang ke isu right nang tung sekil mai saprang ka unit umsaw lum dorbar mai saprang kinong song jong ka umsaw lum dorbar kulai sibun kulai sajang kum ki nong song jong ka song umsaw dorbar ni dap de chung sukman khau hakaba akum kenega sni ba kum kenega por kaba ni kenduk kumne kum kalong lese kenega por kadai kum kataka por hakaba enmla balan maka long kum kataka Christmas tiap nam ta jungi kum ka snong samdor bahal nim padayo ni tiap menen step iyo di tiap ba kat baka JCB ko alpoi sane singo ba kenega Christmas tiap nak dia nyok siu kam tam ba lam hakaba ini ke jong mat nembak cing duna jing kum jong tau dei nembak takada hakaba ilawan ra ikni sbi namta banyak pun bah ye kesrok sinong jing hang ne te kene gede bor makane ni kum jong tau hakaba ai ka ji play kade ya ka KSU kapna central body bat kini ki KSU kabala pasio no umne smat ba fer ke ba yedan kat ning bah hak ne ka pol ba kemat ta kum kisnong athau ai ka juk play skada dam ta ka jing lakloi ki bani dan ta lam bani kum kisnong athau mat bhai kana sok snong kum ba su thu ba khap nyo ba khap ra jong na Januari kan don ka jing sang ko ba kham he hang ne kisnong athau ti ka sang man wat ki lat tin re nim samla pa dio adum ta tan re har kana por kemat ta nim sam la Dei syuk tak jingwat ka jingin sai la pha ni skam ba ka de ka jing ulai hi hak ba la panyo ikan ga sulok ka jingi ban pha bagi kali kin sok man rong ka ne sno thau tun mak ta ai ka jing play pun nan tai alam bat ki no kit kam no ke siu ba ro ko hak ba i le jong khmat bat long blak loi nam ta ban wan ban hai cái này sọc sọc cái gì cái này sọc đời buôn hay chân tay kinh tên cùng cái này là ta một cái gì Miskin berarti pas nerang apa sebut serpai mah hey ni dia hey Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ